te kani gawai pada ngakawa ban keren kham slim ya kata ka bak ikong yong ba ka VPP ha ba kali jalap election ma kam nang su ban keren ya kanong rim la jong khuble shibun te phiru kong pet ya ka khubor ha ba phi jalap election ka bala dab ji khama da yang amal eru syakawi kuwi ka jaka palat hanong keren bu phi kan thop betang Bah Ardent lada yang MDC ru Bah Ardent uklam yang MDC ru phi ya kan thop ba Bah Ardent lada yang MP ru Bah Ardent uklam yang MP han phi ya kan thop betang Bah Ardent te kani bro kapan pau ba ma phi hi basdang te Bah Ardent u Kynther ndal akan ther pat kibru pi kan nopat ba o u kan thop te kabanang kong hiswa ba pinkren haba ka seng jong piru ka kentho nang kong pi de ben ya karen shwa bat ki party jong pi hi ba phim dei shuru ban kentho sedang na phi te ki wei rukin buat kan te lada kentho li le ya ka sarkar namar ba ka don ha ka bor kasuk ya ban kentho wat mangaru tang balong ginom kwa ya kata te ai bo pa ba on bisar da ka khmat ma namar barong ibat e ka mobile touch screen ma te ngitip ka ege bajia ka ege balong kalong hakun kurkom te balai banda haban pensyai te ikong ro idei iwei na ibadan banta ban kan tho ha ka MP ru kan mau ke jingkran jong i te ngangai pinam so i ikong ya kane te khublai shibun ni burom mi phi kumita MDC bat ni burom ru ni pedang semua baharu ya ka jing mut thamai jong phi ka ba phinom kwa su ban kan tho na ni sakman ya Bah Ardent namar kumbala dab jema kum UX MDC jong kanong krem rumah hak tu kapor bayang MDC ula keren syai ba turu do NPP hi te usule independent te ula keren syai ba unom yakun bat utau MDC un yakun bat Bah Ardent te perkhat piha ba kumta te sakat no hi te kum long kumta mo bon ha te tangi Bah Ardent chi pi kan tho ka e ga jingmut mo te kini ke baro ubas ngotho to un ngotho ubasai to un sai henrai ubabet ngamla ban bataya kata ubas ngotho tangange usngotho hi ya ka e kan horim ma te khnang ba phin yes khem kan horim te na din nang ni kong da pi elap election wat ju sim rakamat keren bet yo Bah Ardent direct den ni phishim skeli teng no yo pat ba ka chingko chingkhie jong phi kalong kumnu phi biang ne em hospital jong phi te namar ba bunsin upat baru hab ban cubab namar hakmat ki ba spa hi hakmat ki ba spa hi lada phi ong duk kamut ki ong ba phi chaito ba phi klem la ban tre ban kata te neng kong hi ka jingduk jong ubaduk ubarep ubarit ubatoy kadai bit na ka jingban jong ka jingpang ka jingsitom te ka jingpang ka jingsitom ma hayeng hasem kata hi ka de nang kong ka banang kong do baki bru ki baduk ki barep ki batrai kin hiar ka banang kong kata te khuble shibun kong ya ka jing ai jing mut jong phi halor ba phim de phi de ban kren ya kanong rim te nang ni ya khmat ru nga ong ya phi la da phi le lap election so bahasa ban ya kali teng phi ubadan hakabor phi ubadan haka sarkar phi ubabat lut yo shabi talakam kut talakut ki khim jong ka jalami khalaya kali teng phi set phi khlan phi li thi astar kan nusin sisnem kan no phi lut kali teng kom tama taka de jing kwa jong ha te upat ba ru haban cubab kan unong ba kata sen ma upat barum dei ban aili ban aijem namar kabanang kong hi haka jalami khalaya ngasio bakad badan kam e ka de ka hospital ma ka hospital ka babiang haki hospital sarkar ka de ban long ka babiang kena do ki caka sumana do ki mission kor ba pher te kata hai te khublai shibon ya ka jingkala ba mujung itu ikong ma ibala pau bha haka MP ru te khublai shibon ya ka jingkren jong i te nang ni sakmat ngait ba ka jingela election jong ka party NPP hi kan long ka ba thamai bat ka ba shai ba kan yang halor kanong rim kum kata ka breu kum kata ka NPP ka badon si ha kata ka bor bahkan keli teng no ye ki pat ba pia chat pia klan ni em pia bam da e kum da kan
nang ba upat ba un pan pau ya ka jingduk ngait banangi baro ngidai ki bru ki batrai shitom handrai ka banung kong hi ka jingduk ka bahir kardo ya ngasem ka David na ka daw jong ka jing pang ga jing shitom te tangkum ni shwa khublai shibon ya ka NPP namar banani shakmat ka NPP kan yang no hakata kanong rim ban ya lap election ban keli ya ki por ki bala lej ban keli ya ka por ka bala lej kumnu phi long kumnu phi yaman te khublai shibon